Kubor nakaslem jong unongsan hima. Hadin ba kasorkar kalapan bena bantung biang yak cispa prapunyongut kinong hikai kebadai nagi pratali ke center kebala syak wengkam haka arp khandai terik ujeliu arhajar arpo unong san hima ni kasngi kalai terik unaitung arhajar arpuai ulayo banyak keren bat kato katni kinong hikai kebala syak pensange ban hikai bat menta kelayo biang kalat banlek hikai tongin ngap kai keba kini kinong hikai kisngau hakum kani kapor bat kai keba kidon ban ong kai ke jing sngau jong pi hadin bak sarkar kala thung biang pi kum unong hikai te hadian bak sarkar kala thung biang yengi bat hadian ba ngila yo ik jing chop na po kuat kanong isngau suk bat ngisngau lai luet kemensiam henry habu shwa kata kan la long no ka jing tersyur ka jing sya nyon ya kecing mut kecing perkat ya kemet kepat kecungi ke bangim tang mangi kiba syam ya kene ngila ngin ngisung thu rewat ban batai phi ne hanu ro daki tien breu hi ngai la de ngamla sur ban batai kumno ngasngau ha to kopor bat kumno ngasngau mentah kene ka klip mat ko mentaru te kecing ngau tengen ong wet ublai ubai yangi ublai uba isna yangi langba kini gino yalam juga succession nado arhajar khadnyau arterik penai khadwai ba ka high court badon burom jongi kala ai ya kene ka ruling ban squash no ya kene ka selection process jong kini jongi kino hikai ki basa appoint ho arhajar spau te hadian ba ngila yo ya katu omdai syu tang manga barok kino hikai ngila ya kelumar cumut dan kibala ai opang pat dan ru kiba hagan ne kecing pisa mensiam cungi kibala khlat te henry mentah dien ba ngiyo ya kan ne hadien ba ngila yo ya kan ne ka ruling nakut baru ka hadien ba kini kino hikai cungi kiba la light lengba kan representation lengba sarkar kala long kacing ngila song kacing im cungi kala dai ka waipat ka bangim pat cumat ka cingim ka batmai ka bat ngidas ngok keman ngis ngohun sisa teh kum kene ka klip mat ngadon ban ong ban ai khublai kerpang ya isar sulai ibadai general secretary jong ka apsta ya u presiden jong ka association amsta u sa Mithun Choi u general secretary jong ka HPSTA usat jalan nang ta u presiden jong ka apsta uba nongrang bat i assistant general secretary jong ka apsta ikong tiuso ikong sirin napo jong ka centia primary school teachers association bat kumcuru iba Lukas udai presiden ngai kublai kerpang yakini bat borok ki badon mentah ki executive member jong ka amsta ki bala ai ka kemensiam ka kti kamon ka kti kedang ka jongki ban kersian na kabenta ka hok jongi kino hikai hanrei katno ka cing sngo pangnuat ban sya ong bait kita kino hikai tak sele hanrei mentapat ada pi ong ru hadian bala proof yangi bangim dai ngam sngo ferai aisyu lada pikot ban ka sngi ni pikot tang gumno ru ngi sngo ba kata ka cing khot ka dai bait tang ka cing sya kno ngim da sngo fersyu te ngasngo banong hanrei hakatu ko puar ka bangi sya khot kumta katno ka cing song pangnuat bat ngi sngo san ai bat ngi so pangnur yakini ki bangsa ngingait bakam dai ke cing le cuno hanrei ka don ka ai ke cing bakla ka ba ngi kum kino kai ngim tip namar ngim dai bal mangi bale hanrei ngi khmi lanti ba kini ki bangsa ru kin lai bat nga don kini cing ong ba kini ka gentian ban ong kino hikai tak sele kim dai kino hikai ki bale bat ngi tip ka don hang ha ke cing bakla hang nur hang no ka ba ngi ngim tip ka ai ka tak cing bakla hanrei ngingait skam ba lengba ke yang besar bodon borom congi kini kino hikai borok ngin salaj bat kin sa yok biang ye kam congki bat kin long kum balong mangi kum ne te ngisngau sen ai surkom nak benta borok bat nak benta la chong ru nak benta la deru ban syak kenok kum ne te tang kini hi khublai sibun nak benta ka amsta apsta ka Garo Hills Primary Teachers Association, ka Cente Hills Primary Teachers Association, kibala yarap yangi ban penyok biang ya kekam. Ta ka baning kong naka liang jonga. Mas ngoban ai ngu yo blay ba la don rangkat bat ngi. Ngilong kumni kembang ngilong dai ka jeng isnai jong
ban ngai khublei ru ya ka association ya ka amsta hibar ko wei ya iwei pe iwei na ki member ki bala aibor ya isa FC Shulai kom general secretary ban shim ya kanika kam nak benta ban nyale nak benta jongi ngidap ta jing sngongo nak benta jongki ngimla ban ai khublei ya ki iwei pe iwei ndrei lengba da kanika por ko menta ni ai khublei ya iwei pa iwei ki member baro ki badan hapo ka amsta hibar ko wei te kanika por na kaliang jonga haba ngiya lenti kini ki shit snempura hado menen kasngi habangi yo ban habangi la sha terminate nak kam ka jongi ka benengkong ka penpang bat penpat ya ka donut jongi namarba hapadeng ke jing syakri jongi ka kam ka long ship house nem san banai lenter handai ka wan kan san kum kini ke jing ki bangi ngiman nyimla syuk ban sngotu ban syampang he ka ba wanja ka jing em jongi bat ki kun ki kti jongi ki bala sngotu ki yam lang bat ngi nak benta ka ni ka jing jan rei ublai pat start msyam la ino yangi ula kedau ya kalenti bangi de bania bat lengba da ka jing shim ti jong isa Shulai ka ni ka kamkum general secretary bania lam yangi ba ngin yo pat ya ka ni ka hok jongi bat haba kayeng bisyar kala aya karai ke badan buram nak benta jongi ban baka sorkaru adien bakala shim priang ki representation jongi ban ka la bat kala airu ya kata ka order mo nak benta jongi ba ngila ban join biang syaki school ke bangidan kebenengkong ngelong ngadap da kejing kemen ke bakrau namar kini ki baro ki ba jahangi kadai ke lengba jeng trish tom jang isa ngila ayat bat ishis nam lenter ngila yo ya ka jeng ka bama imat namar nangi na pedeng jong kum kina hikai namar bangila ya bon ngidon la ke jong mut ke jeng perkhat bat ngidon ro la ke jong sngau ndai ke ka ba nakaliang jongi ki badan hakti hakjat jong isa ngi yo ya ka ba isa ai tilut nak benta jongi iklat no ya kayeng kasam ki kon ki kti padang ki jingpang jing stam ndrei imi nak benta ban yarap yangi ban ngidap da jing so komen ka bakrau namar sosisian pat ngin yo ban de join pat syaki school ki jong ki bangi ngidon de nakaliang jongi kum kino hikai ngi ai ka jing khublei nak benta isa namar ilale ki badai tam nak benta jongi la yeng rang ba nak benta jongi hapadeng kini ki jing ban ngimla ro ban sip kaliang ya ten reng adan ka khobor nak benta ki parlok jongi kum kino hikai shispa frafinyongot ki ba lalat hakani ka kanti ka benta bangin sngau bah ban ai ki jinga trelang rengkat ba isa haki kambaro namar ngidang don sa nrifun rungut nak parlok jongi ki padang dei banyale nak benta jongki te kumbangil aya rengkat nadu ka pasdang bat ter hadu bangin dapoi hadu uni uput nyikerpat kenda kan ni lengbana kan ni ka nang ni na kami nyikerpat ba sa sisian pat ya ki parlok na hikai barok ki badan hapo kini ki prateli ki center bangin yas ai ke kti kaman kadang banya kersan lang isa hakani ka kam ban khamtam ba ngin pen khlan ya kani ka association jongi ka all primary school teachers association ba ngio badai hapo ka jingalam jong kani ka association ngio mat kani ka jingjap ke badan buram te ba nak leng jong pila lat nadu nengkong te ka ik ba pi don bandong habai dai bat ka jing lat jong kini chispa propunyongot menta kloi sibun tak ni ki jingali hapo jonga ki don sibun ba sertap ki jing sngo bedai kani ka kam ke jong ni ki no hikai jong kani ka bat arjar phra ka bala yo ek appointment ban thungkam hosnem arjash phau nadu ko basdang ke bedai ba ka jingsha wengkam ke jong ni kinong hikai jong ni ka bat ke jongi ha ka jingsha nadu ka artrik November arjar khatnyau mira dai ban sha weng lut baro ki bala thong hosnem arjash phau rei de ke jingdon hapo ke jingalam ke jong ka
All Meghalaya Primary School Teachers Association khamtam kajing yalam kajong isa FC Shulai ni lalai im hakto kopor rei day husnem arajar arpau mencem snem ba kelawan gani ka termination ni kino hikai arspa rup hongot arspa san pho nyongot hakto kopor paradi ha kajing yale ha kan jingya lanti ha kini ka sisnem kebenkong nasngoban aingu e ublei ba ulasha skor ki jingduai ki jongi ki no hikai baro ki bahayeng sem ki kmi ki pa ki men ki para ki ba e ki bathon ki jongi ba ilayalam e labtian nanti isa shulai ila ki jing start ki jing shampang i ban yalam yangi ya kan ka jing yakun ki jongi hapo ka ying bisar badon buram jongi ka Meghalaya High Court hoi ka ngisngoban ai kublei shibun ero ya ka amsta khamtami presiden rangba jong ka asjon ke jongi samithun joy general secretary sa chalan ki executive member hibaro kliran bantalang ha ka ba kinelam kin betin lenti ya kene kam bar khamtam ke jingelam jong isa shulai kum general secretary jong ka apsta ka bangiya lenti kene kam bangila ban poi hadu kat ni menta bangila ban yo biang ba kini kinong hikai ki jongi kat ni ngot kin yo ban le ban beteng biang ya ka kam kum bagila trai kispus nem ki balalai no ho ngasngungu sibun eru ya ka yeng bisar ke baran buram ki jongi ka hakabanang kong ka bakala pediang ya kani ka petition ke jongi bar ka baar kolong hapdeng ke jinga sai kala sha skor ya ki jing ur ki jing nam ki ba ka yeng bisar badan buram ru ka UI ba ka sngo ba kilong ki ba shong nong rim bara bala pha ikani ka kam sha ka sarkar ha pedeng kata ka jingya dan tiru nga sngo ban ai ka buram ka jing sngo ya baro ki badan banta hapo jong sarkar ki nong mi khmat ki minister ki officer jong sarkar ki bedi hakani ka kam ki ba pe ikani ka kam ba kidon sha ke jing isdai ke jing sol masem bar ki i ba kidon ki nong rem bar ki jing bakla hang yang tai kila kloi ban penbei ya gini ki jing e ba dei nama kata kadau de ha kani kesnam hi hau benai march ba ngilayo ya kani ka order bagi don sispa prapunyungut kinai kai ki ban yo malai pha biang syakakam hoi kini ki basa ye don ke jing sngo ko ba kham khia na banta ke jongki ni sngo si hoi ni sngo mong hanrei ni kerpan bayaki bagi ni aisha ai kapor ka sabatai kan yalam yangi shanu banang ni nadu menta shanu bagi nang jam nang ni kerpat bagi nang bu ki jing duai ba namar baro kini ki baro ki jing duai ki jongi bagi ngila banya lembah kini ki jing e kini ki ding pengkiang bagi sya ki batara po ke jingilam ke jong isa shulai kat ning UI habang ya lang nia senran lang isa shrom seneng nilai keleng kani ke state ke jongi itur shrom seneng ni kat nu i treistom idu thia du dam deng ke jingpang ke jingstom ke jong i ndai i la khendu ya kita ki baro wat ya ki kun ki ti deng ke jingpang ro i la ino ndai ila trai ila IT ila demet bat mansim na kabanta kani ka kam ke jongi kinong hikai tien nang ni sakman i kermen ba kum kinong hikai baro khoi jongani ka bat ke jongi ba ngin ya trai stom ni kerpat iki ba ngin ya snok tilang haba pen klain ya ka amsta hapo ke jongi lam kini ki nong yalam ki jongi baro ba ngin nang trai stom na kabanta ka baha kamian ke jong kiwai pat kinong hikai ki be syam ki be kandu ki jing e ki ding pengkiang ha ke jing syakri ki jong ki ya kakam te ka bakhat do kembala keren searchlight bat isa luwes kman ba ngi sosi shisha ban yo sngo ha ko por de ladi ngam shimngan ndrei kanong ak thang ko mansim ko we ni kinong yalam ha ba ngi i ki umat ke jong ki ni para no hikai ngi ke jing yam ki kmi ki pa ke jong ki khon ki jong ki ro te kajing kerpat kajong nga kalongi ki parano hikai baro ba kan mau ba ngilong kum ko ki yeng ba ngin bu ki jing duai ngin ya kersan ngin ya ailang ka kti kamon kti kadiang nang ni sakman ba ini kersan lang hadu ko bakot
jong kini kejing le kejong iwala kalong kalenti ke bang kejengai ni ke bang ihap ban ya ye kejing kebun ke ban sawan ro berkhadu kerpat ya baro ki bape ki yo i bi osngoi kani ka lamba kani kejing keren kani ka dia ba sngop ha ba kiram penmi ya ketu ketian ke baong kinong hikai ta siali namar ba hadin ba ka CBI inquiry kala pendek investigation ke jangka kam ka claim syam ba kadon gum kata ke jing pendam siali hangno ro de halor kita kinong rim ba ka yung besar badan buram ka UI ba kadon ka kelong ke basyong nia ba kajing sya penduk kam ke jong ni hikai kadon kijing bakla hang ni hang tai tang ni iktian ke baknian ai kulei kusibo